sdang ban ïoh kam uta u Padri Rai. Te kumno uta u Padri Rai u shu ïoh lut te ki kam? Ngi hap ban wad, ngi hap ban investigate, ngi hap ban tohkit. La kata ka tax ka da don jingïadei shisha ne em bad kata ka project hangto? Uei une u Padri Rai, kaei ka jingïadei? Namar dei une ruh uba ki la ïoh kem bad ka pisa 1 klur 25 lak ha ka por ba ka NPP ka la ïalap election sha Arunachal Pradesh, uba ïaid ryngkat lang bad ki. U paidbah u donkam ban tip. Hato kata ka 300 klur, ka 1000 klur, ka 2000 klur kaba ki ïathuh sarong ka la pynmyntoi mo ïa ngi u trai muluk u trai jaka? Mano ba ïoh na kata? Ko ki paidbah baieit, lada kam pynmyntoi ïa ngi, sangeh kata ka jingkren jong phi ïa ka roi ka par. O don kiba ong la shu pyrshah beit, la dei kein ban ïaroh teng mo haba i ba ka sorkar ka la leh kumne. Kiei ne ki kam ba ngin ïaroh? To ïathuh ïa nga. Mynta hangne hapoh Ïawmawsiang, lap uwei u nongtuh uba la rung ha katei dukan, uba la ïoh khung ka pisa, uba la ïoh khung ka tiar, ïa beh la ïa ap ka dong, ïa lap hangtei harum. Da la ïa lap, une u nongtuh u la pynphai noh ka pisa, u la pynphai noh ïa kita ki tiar. Hato uta u paidbah un ai khublei uta u nongtuh ba u la pynphai noh ïa kita ki tiar? Un ai khublei uta u nongtuh namar ba u la pynphai noh ka pisa? Lada ym lap, lada ym lap dang ïoh shuh kata ka pisa. Lada ym lap dang ïoh shuh kata ka tiar. Ba lap te pynphai noh, hana balei ym ïaroh, un ïaroh kumno ïa kine? Ki sdang ban ïew bam jadoh ynda la ïalam ka VPP te. Ïaroh. Ki sdang ban ïakynduh paidbah sha constituency ba tieng ïa ka VPP te, ïaroh. Em. Hato kumno ngin shu ïaroh? Ngin ai khublei kumno ïa uta u nongtuh ba la dep tuh, da dei bym lap la lut ka pisa, ka bai seng ka bai dang baroh. Ngi dei ban long ki paidbah kiba stad, namar kata daw kum ki paidbah kiba ngi kwah ban ai jinghikai na ka por sha ka por, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Haduh ha kane ka taïew ba la dep, katkum ki data lane katkum ki jingkheiñ, jingbuh jingkheiñ jong ka RBI, dang ïohi ba ka jylla Meghalaya ka dei hi ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. O, ki ïakop kita ki nongkyrshan NPP ba ka sorkar NPP ka trei bha, trei bha aïu? Mynta la 9 snem ruh ka jylla ka dang duk, kaba phi sha te phi la riewspah kein. Dei ne ym dei ne? O, kito kiba don bad ki te, kin da ïaid kali ruh, la ñiah beit da kali kiba 40, 50, 40, 50 lak. Thied kali ruh kumba thied kwai ma ngi kiba duk. O paidbah ba ïeit, namar kata ka daw, hato kata ka jingpyrta ka jong ngi ka dei tang ba ngi shu shun? Em, ngim don por ban shun shimet ïa ino ino. Lada kane ka sorkar kan jin la trei hok, ngan dei uba nyngkong ban kmen bad ban ïehnoh ïa kane ka jaka, namar kam dei kaba suk ban shakri paidbah. Kam dei kaba suk ban shakri paidbah. Hynrei ba i ba ka jaitbynriew ka la nang thiang, ka ri ka la nang duk, ka jaitbynriew ka la nang rit mynsiem. Don kiba ong, o balei, balei kata ka jingïakhih jong ka VPP, shano kata ka reservation policy, kam don mo ha katu ka list? Namar ngi la pynmih phra tylli kine ki mat.